Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Blay fi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. U MLA ka not shilong Bah Adelbert Nongrum ula Ujor shi speaker ka yung darbar thawan Meghalaya hadian balapan kunria no ya ka jaka shong ha ka darbar sunrai menta. Speaker ka yung darbar ba Thomas Isangma ula pensyai begani ka jingpin kunria akam di setia ka rai bet jong ka office ndai ka tang namar ka jingpan jong Nongrum hi. Karkum ka jing ong jong speaker Nongrum ula penpau mensha ba kwa shong lang bar ki record jong ka Voice of the People Party VPP bar halor kata na pen kunria no ya ka jaka shong Ndai hadin pan Nongrum ula ban pan biang na kayong darbar ba shong lang bar ki parlok MLA jong ka VPP kabalon ra jing kulmar bar pelong ru ya ban Ujor sha speaker halor ka jinglong politik jong Nongrum speaker ula ong ba wala ula sha weng shipon na kikam hapo ka party Henry Hakajing itu jangka yung darbar udang long hiu MLA ka VPP na marajit pat ba ya kumu MLA jangka not shilong hapo kalama VPP. Kad ba ompat dan kajing tho Ujor haga darbar hapo ka anti defection bad ba ompat simrai halor kata Nongrum udang dei hiu MLA jangka VPP ong speaker. Kiriu paikai politik kilapan pau bakani ka jingja ka pen iya ka jing kala hapo kalyang persya kamtam hakapor baka VPP ka ya kendu ya ki jing babun hapo bat syabar haka jingne politik bat ka jingele election. Em jing patai kampanye andai jing sya beling race mane poka assembly hot gadi ka internal matter apring jonga par party. Ti andai hapan kali no honorable speaker jonga assembly uba kadi ka subject hi ka ba ngai ba na last session ngasa pen kriya syakwi ka jaga hakaju ka table barki pranoilam jonga VPP ti menta pa labu inga barki parlok kawi pa ka table barki parlok ka TMC ti ngamsu ila da kilia da kalenti ndai nganang mention hiru mane kalong highly illegal kalong unconstitutional ngamara da ka party hi ka intimate da ka ju hi ka suspension letter ka baki suspending haka arp sautrik 24 3 ngamut 24 3 2025 arp sautrik March arja arpsan til laki intimate da ka tu hi ka letter tengah semua kalong unconstitutional kalong highly illegal til ngamong i hiru ka tari kam jong party til ndai bang i ajing start jong speaker tengam tip ngarung ha bani kendu speaker ban tip laki intimate i em new intimation mo ki pha no ka new intimation em sepoka office jong speaker em ki khlam pa nakalyang ka party kari ka kamram jongka party mo absolute duty jongka party bakan pha intimation sepo speaker ti kade ki khindat banai manta si banai ing nawadi kedu yu speaker honorable speaker ban si clarification ban nakalyang party kila ai em ka intimation ti khlamai ti ngali bani kendu par kalong bang speni pat ui ke komisioner the way they suspended me mo karokom suspend kalong very insulting insult mdei nga dik insult iki electorate ki ba saying ana ka constituency ti ngai ka pa jing start jong speaker ngan thab ikadu yu speaker bani karen lo kane katu tu kumba ka pawi bagi ong bangalong anti party ndai ai pai ba salsar kin bisyara tak jong anti party ke jong ka ba kumdu na marnga ngan community ba ka party kan khot kum kiru rang ba ina kar rang ba mo shaman sim no decision tendai kim sim la khot kata ma kisu thu bakim don ru ka nongrim namar hadu kalas shoban kasi ka vote jong election jong MDC ru ngadang kintu da ka pen pau ba manga bar kayeng sem nin kersan ya ka VPP tin ong kumno anti party mo ti rada ki ong bangalo anti party mara ki issue klam konsol ya ka party kata ka mamla pan pedang namar ba kenu ka ba lawan ra sepo assembly kena penpoi syaki member honorable member jong 60 honorable members jong assembly baru berlatih beforehand ti but kawai hi kada ko de reservation policy ka banga don kajing thot kajing sosi ka bakrau namang na penisno iladi bar VP halor ka reservation policy kamtam ka academic reservation ndai hadir mai iba kajing submit ke jongki yaki views and opinion siapa state expert committee kamsi meldon ke academic dialog tanong rim mangan sanut ya ka baniang ngamde bo yang persya parti dan ada baniang persya parti dengan le persya apa de jat benrio kata kadi bang akular kata komitmen ka bang don haladi ko mangala kular pai ba ka parti ka long secondary ki issue bar pai ba ke de hakmat kumbang
penpau le di nadu kapor shawan rung spok VP ba munu ki parti ki ba shim mo yang ki ba tre ru ya reservation policy habari ka ban review ban revamp maka long outdated mo lagi keren ka boro iken ha job ka academic ti kita ki parti kelong ki ba don bok ha bangar ngan don nang tin rei ka VP kala shim kata da jingkular bakin ya chakmat bakin ya ringkat bita ki issue ndai da poi ka por pat ka ba ngi ai pat ka ngi submit ki views and opinions po ka expert committee hang tu ngi ka true colors ken jok party baki left out no pat ya ka academic reservation marga bakta manta ya ka jala ka jungi ka ka academic kam de ka job bat ngam sim la yang hiru tana ka banta ban ya khun ta ka bit ka biang kam ta mi khun samla chong ki khun samla khasi ndai habang I manta san pu art ki sinem san pu art ki sinem la ya ngai I neru ka por mi rakhi ya ka san pu sinem ka statehood celebration mo ka ba manga di uwe na prengki amali ka ba boycott nga khamlet celebration namar ba ngabu ki jing dawa ba dong kam ban review ban revamp ya reservation policy namar ka jing kata kam dei garu kam dei khasi ka jing kata ya ka state ya ka jalai. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We